Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ha ka 23 tarik u Nohprah 2020, ka seng Meghalaya People's United Front East Jaintia Hills District ka la bteng biang ban noh synñiang da ki nepsyaid sha kumba 20 tylli ki longïing kiba dei na ki nongshong shnong jong ka shnong Umtyra, kaba hap hapoh ka East Jaintia Hills District. Ha ka jingïalang kaba lyngkot, la ïadon lang ruh u President ka seng u Bah Kyrshan Blah, u Secretary u Bah Kmenlang Siangshai, ki dkhot ka seng, kynthup ruh ki nongkitkam shnong, kiba kynthup ïa u Secretary shnong u Bah Daiachem Biang Bareh, u Waheh Shnong u Bah Hunlang Bareh, bad kiwei kiwei. Da bun thaw ba, da bun ki shnong ki thaw ba da wan ïarap ïa ngi. Da ba cha ki uduk, ki em hi chitom shajar pan sñiaw pan ap ïa i. Lem man sñiaw ïa i, em hi chitom shajar jong ki. Te sñiaw i rap, sñiaw ïoh lad i. Te i phone i pra member i. Te man meeting i ka isi meeting. Te ong i, kamnu i pynbait i, te em kawi ka shnong lane em kawi ka thaw wa duwai ka jingïarap ha kata kata bynta. Te mar de sen de pynbait i te ong i, o kata to hoi kre lai ka, chicken chow ma chicken chow kat wi wa lai, te le ïarap i. I ka seng i ïeng nga nongrim nga wi nga nongrim ïeng i. Im em lai lu chai, cha chnong cha thaw, cha khih cha khan, kat wa em le. I pait hok i wi don, ïa kata ka imlang sahlang, ki kup chiliang, ki sep chiliang. Bun ki pli, jingjar chitom ki, ha wa lai ki office ko pher, ko pher, u lai pan ïarap ki office hynrei kim ju ïarap ki khih, wan ki pli, la ka long yung wa duh. Ite ka office por por, ju kyntait ko. Ite la di em lang kam i ki seng bhalang, i kloi lai ïarap lang wa phi, i bynta em kam phi. Te jing e sobai i phi ni that kup maman lo khen le, hynrei na bynta wa celebrate ïa Christmas, ka jingkha ïa u Jisu 20 tarik i miet. Te i le pynïoh ïa ka dak cha phi ki paidbah, kamnu celebrate ïa Christmas na liang ka seng, ïa donate ïa ki that kup. Te ïoh luti ïa lini chakhmat, hynrei to to kini jingïarap shnong Umtyra u ïoh phi. Na liang ïa nga, nga kular, wi dang kreh lang ïa wa waheh chnong, wa secretary chnong. Kamnu u rah ïa ka roi ka par chnong ka thaw phi, hynrei chnong phi man ka nong, dang nongkyndong bha, ym pu em ka dei ka tip ka stad dang duna ha, kam pynsngew waheh chnong. I na liang i ka seng, ïa pan bor la waheh chnong, secretary chnong, ïa kreh lang, ïa nu i kam, em kam phi, i kloi na liang i, ïarap ïa phi khamtam, ki sep kup chiliang, ki sem chiliang. Ho, bono, nga ju, nga man, hani chnong tu a di ong ma di ong la na man di khei la na man ka na ïa chnong ïong phi. Hynrei waroh chnong tu a ti mit da ïa nga khamtam ïa be nga to. U ju tip di kong da bla. Te nga khei ni te kloi ïarap chini chnong ïong man ki bru ïong ngai. Te ïoh ni chakhmat. Nto ïoh ki du ni that la dang bun ki luti ki lad ïoh tho i ryngkat wa chnong secretary chnong. Ïoh pher pher ïoh rah ïa chnong phi ïoh ta ka roi ka par. Khamtam bun ki khynnah ïong phi ni phim ïoh phi pynlai skur khamtam skur Malik. Skur wa duh em ko, lada em ko skur wa duh le kut ko duh hini, haduh class 5, class 6 u em ko bakla. Te hynrei kwah ïoh pynku shuh, ïoh nang ku shuh sha jrong shaneng, ïoh i pli, te stad ka tip. Khlem ka stad ka tip, kum mo wan, 20 chnu chnu da ong a. La lai phi chlong mo, la lai phi office mo, pher pher, nang i re phi kot wi nang pak khreh la phi, nang ong pyndap i ka form le, ite em kam ka stad. Te duni ka tien chwa u chong ong a, u kitbok kitbiang khamtam ïa kini chnong Umtyra, khamtam ïa u secretary chnong, wa rangbah chnong.